Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ran pulia phi de Mary Nongkanti walang. Kimat ki bakong sanjang ka khubor mentaga stem. Ha Meghalaya la lap saya khan reungut ki brio ki bathamai minnin gasngi ki bla yo ya ka jingpang COVID-19. Ha Assam la pentri kam ya ka jingkhang dam ka bapura khat sau sngi hadima ha sau district banyada na ka jing sapryang jong khunyang jingpang. Ka Meghalaya Board of School Education kan penbenaya ka HSSLC result ha ka khandai tarik mentau benai. Ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya la lap saya khan ringot ki brio ki bathamai minnin ka sngi ki bla yo ya ka jingpang COVID-19 but shipong na padeng jungki ki dei na ka kanhon shipai BSF. Ka jingdon jugi nong pang COVID-19 mentaha ka jela ka lakiu sha ka sau pusaungun. Leo khuboru ba iwe khilung ibadang prabanai ibela wanyalam na ka jela Arunachal Pradesh ban sha sumar ha negrams Shillong na ka banta ka wei pat ka jingpang ila yo khanyang jingpang corona but ila khlat no ne ka min. Ka jingya brio ha Meghalaya na ka khlam ka long arngun. Nakaliang jong Director ka Health Services Dr. Amanwar Ulaythu batat hadu menta la pendep sans pa pratli ki rapid test ha khana para bat ka than bernihan bat baro kilami negative. Ulaythu ru ba andang beteng ya ka rapid test tat hadu banda dep test lut ya baro ki brio. Ha Assam la pentri kam ya ka jingkhang dam ka bapura khat sau sngi hadima ha sau district bat ka balas dang trekam nadu minnin ka sngi. Ka khubor sarkar ko ong balashim ya kani kala trekam banyada na ka jing sapryang jong ka khlam COVID-19. Ki bor bahalor ki lakan tui ki pat ba bakin shongkhop halaki jong ki yeng ki sem kat badang trekam ka jingkhang dam. Menteri Wapet ya katakot kaya ka Assam Dr. Himanta Biswa Sarma pentip bagi don news pa lai pusan ngot ki brio ki bathamai ki bla yo khanyang jingpang ha Assam minsngi utrai san spa san pu arngot na pedeng juki ki dei ha Guwahati. Ha Mizoram amshim ladan ka nokono ka case COVID-19 bathamai minnin kasngi hendrai la yo khubor bagi don salaingot kinong pang ki bla yo ya ka jingkot ka bapura. Kibrio ki bela yo khanyang jingpang corona ha Mizoram ki don shispa prapun reungun bal shispa lai phulai ngut na pedeng jungki kila yo ya ka jingkot kat ba ki badang don yo khanyang jingpang mentaha kate ke jela ki don san phulai ngut. Ha Arunachal Pradesh ka jingkhang dam ni ka lockdown ka bapura ha Itanagar ka lasdang nadu minnin ka sngi. Ka jingkhang dam ka bala bo shita yolenter kan kot ha ka khatlai trik menta ubnai ha kapor san bajiman stem. Ka sarkar kala buo ya ka jingkhang dam ka bapura na marjong ka jingki yo jingki dong pang COVID-19 ha Itanagar. Ha ka sngi utrai menta ka tayo la lap ya shphongot ki brio ki bathamai ki bla yo khanyang jingpang corona ha ka te ka jilla bad ha ba khen kilum ka jingdon jingki dong pang COVID-19 ha Arunachal Pradesh kala kiyo sha ka arspa nrup khandai ngun. Ki berang don ya khanyang jingpang menta ki long shispa khandai phongun bad nyo phrangot ki weipat ki lakot. Ha Nagaland ki brio ki bela yo ya ka pangkhlam COVID-19 ki la palat ya ka ndros pangut hadien bela lap sa laifu arngut ki brio ki bethamai minnin kasngi ki bela yo khanyang jingpang. Ha baro ki don ndros pa arfu arngut ki brio ha Nagaland ki bela yo pang COVID-19. Menteri ka tanat jong kokot ka khya ha Nagaland US pang new form minnin kasngi ula pentip baha ka jing test ya laispa san phun reu teli ki nong muna ki bethamai laifu arngut ki brio la shem ba ki la yo khanyang jingpang corona. Ar phongot na pedeng jungki ki deina Mon district bat kha arngut na Dimapur. Naki ndrus pa arfu artali ki case COVID-19 ki bala lap han Nagaland laispa khandai phuingot ki dei ki brio ki badang shitom menta bat arspa lai phuingot ki la yo ya ka jingkot ka papura. Kani ku khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong. Ka Meghalaya Board of School Education embos kan penbenai ka result jong ka examen Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC ha ka khandai tarik menta ubnai ong ka khubor sarkar minnin ka sngi. Ya ka result an ambu ha ka nukunuk office trikam jong ka embos hanrei anchupun mi dakalat online na mar jong ka jing e COVID-19. Palat laipo hajar Ndros pangut ki samla ki lai khun ha kate ki examen menta usnem ha palat shispa lightly ki center ki badan ha kaleng ka jila. Ya ka result la banyo na ka website jong ka embos ha kate ki sngi. Ka jingye paji apedeng ki shipai ki India ba ki shipai China ha Galwan Valley kelas dang trekam nadu minnin ka sngi kat kum ka jingye kut ha ka jingye lang ha pedeng ki shipai rangba jong baro arliang mamla.
ka khubor sipai ka ong bala sakhi ka jingweng juk sipai China ye ki jingtei bat ya ki yingdara ha patrolling point khatsau kani kadai ka jingekut ka balai menjur lang da ki sipai jong barok artli kiri ha ka laiphotre ujliu ha chusul ka Meghalaya Central Puja Committee CPC ka la khot jingelang banya perkhat halor ka jingkhang ye ki jaka mani blai ha ka bai de ba ka Shravan Puja ka bala sedang nadu menhen ka sngi wat lau ni ude ubnai ba ki reungit Hindu ki ju penlong ya ki jingle niam ha ki temple ulei Shiva menta usnempat namar ka jing sier jong ka kot ka khya an am penlong ye ki jinga roblei shakite ki temple u secretary jong ka CPC u JL Das ula kerpat ki reungit Hindu ban kiar na kerukom le niam ka ba ki julet ai ha ki temple u Shongknor jong ka state planning board u badairu u MLA but MDC na Nongkrem constituency u ba lambor malngyang minnin ka si u lelet ban bo ya maunong rim ban chna ya ka surok kali ha madan riting Shillong haba ajingkran ha ka te sngi u ba lambor malngyang u loong ba ka jingdon ya ki surok kali ki babha ka long ka benta ka ba kong santam ban pen khlan ya ka yo ka kot ha ka jila de namar kini ka daw ba ka sarkar jila ka persang katla ka diay ban pen khlan ye ki surok ha ki benta ba kendong jong ka jila uong ru ba andala la pendep ya ka te ka surok kali kan sawnra jimento shibun ya ki pat ba baro ha Manipur ka Council of Higher Secondary Education Manipur COHSEM minhin kasi kala penlong yak examen class 12 haki subject ki balahaban pensangya shipor na marjong ka jinghi ka klam COVID-19 kidon lai hajar hendrus pa khat prangut ki samla puli ki bayakun ya kate ki examen haki san huit li ki center minhin kasngi bat sa san spa sau phonyongot kin tho ya ka examen menta kasngi haki arp south li ki center ya ka result jong ka class 12 hapo ka jing penya jong ka kosem la khamilinti ba an sala man penmana ha ka khat santarik unai tung ha Assam ringkat ba ka jinge khun persha eka khlam COVID-19 ka sarkar kala shimru ikila trekam ban penkhlan artat ya ka yo ka kon u menteri ka tanat PHE jong ka Assam u Rihan Daimeri u ong ba ka sarkar kala shim ya ka lat ban penkhlan ya ka jing ai jing hikai ha ka trekta na ka banta san pau hajar ngut ki samla habe kiran ba ka All India Radio u Daimeri u lo ong ba menta ka sarkar ka dam penkhre ban penyo ya ka jing ai jing hikai ka bakarpang ya ki samla hapo jong ka Jal Jeevan Mission wong ba ka ni kan sawana jingmanto shibo ni ki samla ki balawan phai shela ka jong ka jilla na shabar u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District u badairu Shongknor jong ka District Level Behavioral Change Committee u la khat penlong ya ka jingelang ka baningkong e minhin ka sngi hanong ston u Shongknor la pentip ba katkom ka jingbatha balayo ana ka sarkar ka tei ka committee ka dei ban penmi shu ya kitanat ki ban ai jing kai pai ba halor ka jingnon kam ban pengala ya ka rukom long jong ka imlang salang nadu na tbian bandon ya ka jing snau tho ka basai heladi bat ban perking ya ki kindon bala penmi da ka tanat jong ka kot ka khya ha ka bay khun persha ya ka khlam khnang banyada na ka jing sapryang jong khnyang jingpang ha ka te ka district bat ha ka jillahi baro ka we Hashwa bangin penkut ya kini ke kubor sashi senpat an puli ya kini kimat ki bakong san ha Meghalaya la lap saya khat rengut ki breu ki bathamai minhen ka sngi ki bla yo ya ka jingpang COVID-19 ha Assam la pentrekam ya ka jingkhang dam ka bapura khat sau sngi hadima ha South District banyada na ka jing sapryang jong ukhyang jingpang corona But ka Meghalaya Board of School Education kan penbena ya ka HSSLC result ha ka khandai tarik mentau benai. Katu gani ka khubor ka lakur bakalawan shipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka ta ha ka por phrabaji nginya so baga Daily Station na ka benta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbod da ka khubor phareng ha ka por phrashting. Kani ka All India Radio Shillong smabhaban amantai ki khubor na Delhi.